Hey, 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 hey. Oh, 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 Habrenjing dumki khma habrenjing janjar sosa hable trai kan rat nong thau tan shame nga kan mau wan la ka pertai yang akan ino kihan men ki para kila kleno hem rewan la kata jenjar gasem habrenjing dung kikman ngadon jing kermen long khen na ba thì mây pa ban don